Ribhoi District Sports Association menta kasngi ka khasau trik risau Ar1000 pusau kala pli perdano ia ka first bat ka second division Ribhoi League Ar1000 pusau ia ka ka program pli perda ia ka football league la penlong Hamadan Dihar Mini Stadium kabala penlong ha kapor khat arwa jemen sngi ia ka program la yalam da usong konor uba PS lengdo ha ka jingyadon rengka uba Ramson Sutnga kumu kongsan uba Rocky Marweng kumu sembut kongsan kumju ru ha ka jingyadon rengkat uba RB Shadap Presiden barangba jong ka RBDSA uba direnta tiang uba JB lengdo lembat kiwe de kiri rangba ha ka sngi perda jong ka Ribhoi League ha ka second division layakon hapadeng kaun Umsolaj FC Persya ya ka Pordua FC ha ka ba ka Umsolaj FC kala pelimno ya ka Pordua FC da Argol Lanot ha ka first division pan ka jinga khun kala long hapadeng ka Laiphau dengan FC Persya ya ka 6 MLP Battalion FC ha ka ba ka jinga khun kala long ba itnat shisha bat hadu ba kot jong ka por omsem ladon bapan ki jar ka RBDSA ngiliyos ko man kat kum ka report kala day ka way ka association hapo jong ka jela ka be ke jongi ka ba hakmat lada ka day ka football lada day ka athletic lada day ha kanu ka benta ka RBDSA kala day association ka ba hakmat but kumalaong man nakaliang ka jongi ka district ngida sarong hadu kata-kata ba ka Ribhoi District Sports Association kadai kawai ka association kabalala ban peniaj baik peniaj renti ha ka day bat kijingile kai football nadu ka third division ka second division ka first division bat kumta ter kiwai ki association kimpatla ban shim ya kane ka benta kumalaong mane badon ki association kiba peniaj tang ya ke general league don ki association kiba peniaj tang ya ke super league Henry ka Ribhoi District Sports Association kala peniaj lot nadu third division kumta ter kani ka yarap ban create ya ka platform nagabenta kisamla ki jongi ki badan chang ka than Ribhoi habang idon hakini ki division ki pair kani ka yarap ya ki sports club jong ki shnong ki pair ban pli ya kata keperda ban nyelekai hakini ki division ban tibru ya katalen kabakini ki khun samla jongi ki don kata kadai kabah khmat ban nakaliang ke jonga ngaken mau ba mention snem habang awan syakani kathan ban ya trailang bat ka RBDSA kejing temu ke jonga kalong ban kentiu ya kejing lekai sports kamtam hakani kathan Ribhoi kabai ke jongi kay ka pelong yang bangan wan shani don kibriu kibarakali yok all SAOT te imat utmo manila election Henry haga jing sisha kam day kata kabah khmat Henry kawai kabah khmat kalong ban kentiu yaki khun samla kamtam haki jing lekai haba ki khun samla kismat haki jing lekai kiba per kanai kan yarap ru kumalaong mane dei baroki ban plat yaki nakini ki jing sniu ki bawan telat hakane ki jela ke jongi ban ngasu kemen ngatarai ladangi wat ya ke statistik naki ladangi nu jor ki wai ki district kan thany Ribhoi ke jongi ke kamduna namar balai ba ki khna samla ki don ki seng samla ki don sports club kumta ter bat ki penmlin ya lade hakini ki jing lekai kiba pair but kilat ru nakini ki jing sniu kibawan man telat ya kan ki jela ke jongi namar kata kan ke por nakaliang ke jonga kumba ngijuya kersan nakamenta ka RBDSA ban kentiu ru ya ka sport sakani ka than ka bai ke jongi kat kabala kabor nginya kersan nginya ai ya kakti kamon kakti kadiang kamtam nakamenta kene ka association ngasngo kemen bangidon kinong elam jong ka association ko bang leo sko mane hapo kajing elam jong irangba RB Shadap bala dap ha ka renyek bat wan ye kendu bat ban ye kendu
ya ki officer barwan batban ya kendo ro wat yo chief minister hakini ki singi ngal sokmen namar nakaliang ga joki kilailait pan ya kendo yo chief minister bat nga kermen scam ba kilayo ro ya ka response nakaliang jong government kamtam menta usnam habaka RBDSA kan rakhe ya ka jingdap san posnem ka jongka solat pi artli ki club ki ban saya lekai menta kasni hak juga por ban pli ya kani ga tournament ban ngai ku play ya ki referee bat ki lines ki ban sapanyan itnat ya kani ga program hak ni kasni nata ku play lang ipi baro ki pai ki bai sakhi hak ni ga por bat kalong ke ka bas hotnat ba gari boy district association jong kani ga district ka jongi gombala pentip dai ba dip bat ki man sakhi hero bagani ka association kani ka ta active association kabala running bha ban kentiu ki khun samla ha ki jingile kai ni sakhi ha ki stem ki balale khamban shwa ban shimti ma arbi shadap ni i kumlok association kaya ha ki por kam dalong songshit hadu kani kam long active kumbangi jui ha ki por henry nadu bawan shimti ma arbi shadap ringkat bat ka team hibur ko nginut ban sakhi baka sports bat ki samla hakane ka dong baka than ke jungi kila stang ban yo mensin lada day ha ki school ha ki tournament jong ki school ba pher lada day ha ka subroto cup lada day ha ki noki league jong ka RBDSA nila stang ban i ba ka ki kun samla ki yo ya ta platform bat ki yo ya ta ka benta ban sai ya ka sap ka jong ki ha ka sports ka ba kidon lada day ha ka no ko benta te ngi pen pau ka jing songo ya ka team jong ka RBDSA po ka jing lam ima RB shadap ba pinang la ban treshton pinang la ban kentiu ka ni ka dong ba ka than habang yo snow ba ka de ka way na association ka balai ka ba la bha pat ka balong active bha ban ra ya ka ni ka jile kai ha ni ka hapo ka jala ka jungi ngisgo sarong kong ka ribhoy district ba ka ni ka association ka dong ka benta ka ba karpang ban kentiu ki khun samla ka jungi kani ka edition ka basaw jong ka Ribhoy district sport association nani ka ta Ribhoy league 8000 busaw ka first but ka second division kani ka edition ka basaw kande kum sibenta bangila i ba kumno ka Ribhoy ka jongi kumno ki kun samla na ka dei hakano ka jingil akan kilangan kiu shakmat shaprang nisro sarong ladangi osko haka Meghalaya games manu balit haki medals Kariboy kam day kaway naka district kabaktom. Nakan mau hakaway naka program ba Kariboy district kalakhots mo bahaya nga. Ban penkop buram ya paro ki kun sama. Kibalay wan le kay naka Meghalaya game. Nakan mau advisor jong kanika association imama RR Makdo iong. Ay yangi ya ka infrastructure. Ay yangi ya ka jindon kam ka jongi kum ka association bat ka district ka jongi. Kay pikwa bat kat no tili medal pikwa banginon ra ha ka jela ka jungi bat khamtam hagari baro kowei handai la dangi phai ya ka jingdong jingman la dangi phai ya ka jingduna jong ka district ka jungi nimdon ki madan ki babyang bangin yele kai nimdon kita ki infrastructure ki babyang tingi sokumen bahagani gasngi ba i chief guest i saran som sutnga way na kita ki kochaman jong ka sarkar bat utaw badan kabenta ka bakerpang banlong kum utaw jinking uban paniasno ya ka jing angnut jong kani ka dong bakathan bat ka sarkar kan phaikmat sha kani ka dong bakathan ka jongi te ngam shim ya ka por ngai ku play ya kinong ilam jong ka RBDSA bat kerpang ya ka team hi baro ko way bat ngai ku play ya pi baro ki kun samla ki bansa ile kai bha tai ba kani ka division tai ba kani ka Ribhoy league nang ning insay ya ki khun samla ki bakken sai ki ban sami khmat naga de ka dong ba ka thang ga jungi naga jalla ga jungi bat naga ribe ki jungi